spa. Banwan ra kita ke spa. Kaei kita ke spa. Ngatrai ka culture jingi khasi, uriulum khasi kampat priang. Ya kita ki jingwan ra kita ki spa. Ban ai kam ai jammi ki samla khasi jingi khamtam ki samla kan thei begini le. Kam le ataman ai men sen mo. Ndai wan ban panpau ye jing sokhia. Halo kani kamat ka bakini ki kon samla ka jingi ki lara ki la kren. Te bana kalian ka jingi kum ka party ru ka voice of the people party kala de ban ai jing tho sho sarkar na usnem arpusau. Ten rei ka basungsi kalong ba na usnem arpusau bangai jing tho klem juba kim ko abani kundu kim ko abani kren tinggal kren ru igni kamat ko assembly bat kyong kade ta ka initial stage ka ba ngimpat yara ea te ka jingkam juga sarkar ba ka sarkar mda ka long transparent ka long accountable kade tangka kam thok kam syukur kumba ka pau te bat habangi begini ki samla ki shimi gni kamat ni la pethu bha ni la khmi bha Shanu kani lam laga sarkar kan pensngam ne tadi ka basungsi kalong bahadu menta ka sarkar kan pensngam bat ki persyang ban lam bakla ban penbit ban penthami upai ba tena kalian ka jing hingi la penpau ba kum bagalong hi ngim don kam ban penthut ya ki thiki jaga ki badon po dam ban wan rai kita ki project ki bahe badi ba tourism amar ngi sukhya ya ka environment tengi wanang ni bangin ai men sim shu ye kini ki samla ga jingi bat ban ai ga khobor ka shai shaga sarkar kani gam dei ta ga jingi le jingi ki samla laingut le se ba phila ban khenpo ye ki tandrei na kaleng ga jingi kum ka party bat na kaleng ga jongaru kum president le se lara ka sarkar ka yai skap minti kala banlong bangi ngila ban ya sno lang bat ki ngila banwan ban ya Kershan nem omdei teman chuan ban kershan nengila ban yesim talang ru ada kani ka jiksa thang kata kani ka wei ka bangi kwa ban pan pap kabar kalong ka bangi kwa ban kalong lesi ngila ban wat kilat kiltiru bangin plong ge jingki pat ba naman ngi ba kani ka sarkar hi ko bagalong ndei tangi ka environment ki lani tangi ka thi ka lumpong deng phingi la tho shaka sarkar ha ge bidei ba ka jaka po bernihat aka baki mut ban kini no itu ke jaka juga soil banwan ra ada ki karkhana te hadin begin ai ke jing tho ngile kindu kinong song snong ngile ban plong ke jinglang te hi pai ban nong song snong ke lekhi ban i bakani ke sarkar ka don ke jing thu be ban lilam mi ke jaka ke jingi jorobat kila lilam yagani kila lilam te bat phi kani kade ka sarkar ka bathok ka syukur ka mo ye phi kade ka ta meghala denial alliance ka ban len ka ban thok ba ka ban yalam baklai upai ba phi menta upai ba ulai hi ke ke bacha habau deputy commissioner open shai ba kita ki bosnung kila menjur tetang sisngi rumpat don mo mot ka bomut klempat palat ya ka arep sawan ta kalami no ka jing penshai bagan don kum kata ka jingkran kalon dekumui tenri watlar ka taru ngide ban smutho kamat kamdei tang e yo lumpong deng mo kamat kadei phinpe ye kamariang ja yo po giant hills kamariang hapo giant hills kamtam ki is giant hills kala kala bak labak amdan shu ki umba mundi ki babyang mo kaler ban ring men sim bat shen ka kindon ki ilaka hapo giant hills ki banumlong shu ban shongbriu te kata gadi ka bangi hapan ya snuthu angni ka bumut pagani ka mat ka bakini ki samla ki ki kamne etang hai tai lumpong deng bang bangin enle ai tai lumpong deng mo nya ban pe ya ka jila menta kila pen sniu ya ka is giant hills kila pen sniu ya ka giant hills kila pen sniu ya kita ki jaka ki ba don shi border haba ki ti mau ti sha bat kata ka jing pen jot ka jungki ya ka mariang menta kila pur sa po dam talarangi mekhi mot kinu ki jaga ki ba itna ki ba jengam lesi ki ba ka sarkar la ka kwa ban ra ki project kan wan ra ya kita ki jaga bat kan penthami tenamar kata raw ya ka mariang umdon menu bolong try mo umdon menu bolong try ka tu snong hang tu kam la ban kam try ka mariang ngi kam le ban ya keren tang na kam tai ti benta ri ngi khi na ka banta ka jimbet ka jingpiang juga mariang te kum ka party hi ka ba sngokhyai ka mariang yenum sam bat nginum priang hi ki bukum ki jingpen be
Hato ka jai riu lum kasi ka jingi kas ngutu ayu ya kata ka spa banwan ra kata ka spa kaei kata ka spa ngatrai ka culture jingi khasi riu lum khasi kampat priang ya kita ki jingwan ra kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pin khammet yaki bri bonabar naga jing khammet kala ban poi shi ki kam ke basniu bat suki le se ka ri ki kan sakala long mokin sawanra lani pensionor ya kata ka sex industry ka ban long ko balong ki wei pat ki ri haka perthei ka ban wan pa ka jing tim yingi kom ga jai men rio lada pi pet hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra kumbalong hi ka meghalaya kamdon kami kini ki project ki bahe ka meghalaya kala dei lupa kari ka boblei lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ya kari ngidon kam tang ban pen bhai ki linti ki singkin but ki tourist ki bon seniru ai kin mat ya ka ei ka bangi ngidon ban truai ki mo kinwan ban shong ha ki ying ki sem ki jim dei ba kinwan ra ai ki ying ki sem ju ki ban bakin shong hang ni ba ki tourist kin kwa ai ka tai kin kwa ban shong ha ki ying ki jungi la kilong ki ying trap la kilong ki ying skum ndai kinwan ban pet itna ya ka mariang ka boblei lo de ban kurkhulu pa tendrai ka jing wanra ka juki ki project ki ba he ka dei bakin thawla thawlenti ban ai kam ai jam ya ki bri ku jungki ki banabar la dei phi phai mata manu ba pentrei ya ka assembly building manu ba pentrei ka secretariat manu ba pentrei ka porno sangma stadium manu ba pentrei kini ki project ba he kini ki bri banabar ta hangnu nong ban kin tiu ki bri ku jungi bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita kita ki tourism project kani gamde ke jing punjan pila ban snuthu ya gar kom prakhat jing nong yalam ke jing pila ra ki nong yalam jing ki don ke jing prakhat ban tei ke jai bre jing ki khon samna jing ngathai kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ke casino kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ke spa bali ki wan ra ke casino bali ki wan ki rai banwan ra o ki sange no namar ba la de ki temut la ringi me ki mangi lalu meki upai ba la nam persya tekani hi ke jimut jiphat ka bam bet jong ki nong sin charji ki bam salaya bakin jot ki khun ki ti ki jingi ki bam salaya bakin jot ki pai ba ha tang ba ki nyo ban men toy kani kam nei ke jimun toy ka jai breu high end tourist company men toy ke jai ban reu mo ka don ka jingma ka bakhrap bat kan yalam hi bahagoi ka por ka shillong ka jingi lani ke jila meghalaya blok kawai kalaban kalalong ka sex city lani ke sex state hagaba kin promote ya ka sex tourism lani industry ya ka jila ko jing kabanging yen numla asu pan pediang ngela iya ka jing jok jongari ngeli iya ka jing ngam jongari ngeli iya ka jing her jong mariang ka kata ka rukom prakhat jong ke sarkar ban kring ya kita ki tourist mo desi kam dei ka rukom prakhat ka ban pen mentoy yangi kum ka jai hendri ka bangi haban prakhat jingai shanu kan yalam yangi kum ka jai kham tam kum kata ka jai bru tiple mo don ako don brom kan poi ka por le se ka ba kan wan ra ka jing ja brom ka bakhrap baling yang tanaman ngim tip sha ye ka sarkar kamnut ban mi shakmat ban ye kren bat ka ke bangi la ban iling ba kilap thai khobor kimlong ke itrat yangi kum ka jai bru bangi shupriang ba bangi shuhun tikalong ru ka jing kai ka jai bru bangi don kam ya kata ka kamai ke kaji ke babiang barok ngi kwa hi ban yo ya ka kamai ke kaji barok hi ngi tristom ban yo ka pisa bangi ya bit ngi biang tenrei ngi hap ban kan mauru kum ka jai men rio maka batip rio te play bagi don ki jai kam ki don ki jai jing prakhat jing ki bau blei snobha tala do blei snobha ka don ka jing ma kan ap ka jing tim ya ka jai men rio ka jing tenga kentu ya ka jai men rio jing bangin ngin kiar na ki bakum kita ki kum prakhat yo spa mo dagalinti ke bamdei yo spa nagi kam ki ba snew ki bangingin trai namar kani kan wan ka jingtim mi ka jai pen phi hai ke bi bat kathi ka orchid mo resort ke bangiyo kathi ka adi lupa ka jaka jongka tourism department tela ka sarkar kalit bat invest kathi ka jaka ka bladon lupa ngi ngindang hapwa jingtip hakanu kurkom mo kamo oi pika sarkar taman gindu kam tre tendrei kalong ka balingo ba wat shru kita gilum mo dolonong ki beitra ki bangi de ban i hang to klem pentot kata ki ka ba kham sno kya shu ingi ka bangi ngi sno don kam ban
ai ka jingkar shan ka bating e bani don rengkat begini ki kon sama ban pinti kena baga sarkar kari ban sange shisndon bat ru bagade ban khot yagini ki kon samla tolar ki kem ko aban khot yingi ngin shania agini ki kon samla bani kran bat kiru kila smuthu hi nagam ta kata ka environment namar baga sarkar hi kam ko bani gdo ba kinongelam juga voice of the people party hakiba bun kimat ngin haban ya kran tang hapo assembly badwa hapo assembly ru ki kile kat pala ban kiar ban aila bangine tai kimat ka session ka bari banlong shibnai ki penlong tang khandai singi shiposi ngine thnya na yu kan ki kita ki khandai shiposi mo atrai pp1 si assembly pe hi baka jingkim juga por bat kim aila ya gamat bangine kren menegani haka budget session ko bradap nga submit hadu kharatli ki cut motion manetai nengi yola tang lightly kabasau mangadang sedang ban kren ki education department adang sedang ban kren ka kot kapor kim extend te ngangit ki pai ba kili bagani ke sarkar ka kiar bani debate ani bani tai ikimat bat ban shule sop dani le lendet backdoor ikeke te ngi kentu biang sei sen iki pai ba ki pai ba mo kenum sim sting ye kani kamat tolong kamat ka badon kam tam habagi kren ya kami mariam